Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Ïa ka rukom pynïaid dorbar ha kane ka kynti kaba mynta. Te nalor ba ka dei ka dorbar kaba lyngkot tam, ka dorbar mang tyngka kaba lyngkot tam, tang hynñiew sngi. Ïa ngi ki private members bill ai tang ar sngi, private members business ngi ïoh tang ar sngi. Nalor ba ki ai ngi tang ar sngi, sa ka por ki ai tang 10 minit ba ngin kren kum ha ka governor's address mo ba ngi ïatai. Nangta ngi i ba wat ïa ka budget ruh ngi ïoh ban ïatai tang da ki kynta, lehse hangne ruh kin sa ai por ngi tang 10 minit. Te phi khmih lynti ngin lah ban rah kumno ïa kita ki mat kiba ngi kwah ban ïakren. Te kane ka long anti people, ka long pyrshah ïa u paidbah. Kam long democratic lane kam long katkum ka synshar paidbah. La shu leh donbor. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong kum u MLA ba nga experience ïa kaba kum kane ka rukom pynïaid dorbar. Bad ngi lah ban ïa ka buit jong ka sorkar. La pynlong ïa baroh, la hukum, ngam artatien, ïa baroh ki MLA kiba don, ïa kiba bun ki MLA kiba don hapoh ka liang synshar ba kin ïashim bynta wat ïa ka motion kaba ym ïahap bad ka constituency ki jong ki. Ka motion kaba wanrah i Bah Ronnie ka dei beit specific ïa ka Mylliem constituency. Ka dei ka sien ba nyngkong ba u speaker u ailad. Hynrei um ju ailad ba phin rah ïa kiwei pat ki jingeh jong ki constituency ha ka motion kaba la ai da u MLA kaba long specific na bynta katu constituency. Bad ngi i kumno la pynkut mardor khlem kylli khlem pan jingmut na ki leader jong ka opposition ha kaba ïadei bad kumno ban pynjlan ïa ka por. Bad nga la pyrshang ban ïeng hynrei ngam ïoh lad ban kren ei, um shym sngap. Bad kane hi ngi i ka dei tang ka jingthmu ban kiar ïa kane ka issue kaba donkam tam, kaba ngi rah bad ka text kaba nga la submit hi ha kane ka Assembly Secretariat ka long ba ngin ïa discuss how to put on hold ban pynsangeh noh ïa ka jingtreikam jong kane ka roster system retrospectively, kaba mut naduh 72. Hi, te ngi don ei ei ban ai jingmut ïa ka sorkar. Khnang ba kan ym ktah ïa ki khun samla jong ngi kiba apply kam apply jam. Te kane ka long ka jingleh kaba pyrshah ïa ka sur ka jong u paidbah bad ka long ka jingleh donbor jong u nongpynïaid jong kane ka ïing dorbar. Ki members, private members ki ïoh por tang ar sngi mynta. Mynta sngi la pynkut la shatei. Bad mynta la pynkut la. Khlem extend wat tang ïa ka por. Don ki sngi kiba ka dorbar ka dei ban wai 2 baje mo, u speaker u sih ïa ka session. Hooid. Bun sien. Ka jingpynsangeh kynsan ka long ba kan ym wan kane ka motion kaba donkam kaba ngi la buh ban ïashim bynta. Ba kata ka dei ka roster system kaba ka sorkar ka pyntreikam kaba ktah ïa ngi sha kane ka dong ka thaiñ. Phi, lada ka sorkar kam ailad ba ngin ïakren, kam kwah ba ngin ïakren hapoh ïing, hap leit sha surok. Ngim lah ban ïeh ïa ki samla jong ngi ba kin jynjar, kin shah ktah tang namar ba ka sorkar ka pyntreikam ïa kane. Namar ki don shibun ki loopholes, ki lacunae, ki jingtboh jong ka reservation policy. Ngin hap ban rah ïa, ngin kwah ban kdew ïa ka sorkar kumno ban, khnang ba kan ym don kano kano ka jingïathut hapdeng kine ki, mo, ar liang, kita ki ar jaitbynriew kiba shong ha kane ka jylla. Mo, ka por ki ban rah biang ka House transfer na kane ka budget kan kum apa. Kumba ka long mynta ym don shuh ka lad ïa ngi ba ngin ïakren hapoh assembly, kane ngi hap ban leit sha u paidbah. Mut ngin hap ban leit da ka jingïakhih. Lada ka sorkar ka kwah ïa kata te, so be it. Ngin ym lah ban shu ïeh ïa kane ka issue kumne. Ngi ngim kwah ïa kaba kum kata. Ngim kwah ban leit sha u paidbah, ngim kwah ban ïakren sha ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh hapoh ka House. Ka long ngin sa rai kum ka party kaei ban leh ryngkat bad u paidbah, ryngkat bad ki samla jong ka ri.